Kibor Pynïap nong Kadawa mat cakol ha East Garo Hills District ha ka arpusau tere unaitung araja arpusan kila Pak Jingthoh syakakong Ida Shisha nong rang IPS Director General of Police DGP ke Jela Meghalaya ban pan bor pulit ban yada ya ka snong namar ka jing syapting. Ha ka Jingthoh syaka DGP laong baga jingjia syapom Pynïap ka Samla Rikkambe je sangma daus de hau Samla jongka u James R sangma u badang Pedri hadu menta kala wan rapat ka jingting saya Kawei pat kinong song snong. Haba penpau ya kadaw kila ong bau James ula Byrngem Pynïap saya ka paralok bajan jong ka Samla Rikkambe bat menta kani ka Samla ka don hapadeng ka jingsyap tieng ka bajur bat kumjuru kinong song snong ha kani ka snong. Kilethu bagi pahra ha ka por menmit henry kim don pat ya ka jingtbit bat kumta ki kwa bagi bor pulet kin wan pahra sya ka te ka snong. Kumban syukdo baka Samla Rikkambe kala syapam Pynïap daus de ha ka khat pratari unaitung araja arpusan hakmat jong ki babun. Kipulet hadu menta kidang penlong ke jing twet yau teu brio bat pen bana khusnam pisa ya ki ba ajing tep syapang jong u. Habatin pej bahagi ki shop ke shop plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ke shop plus F haka jing som. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba kam bha ka jing im ba kam bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus F menta ka sni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya